kapor kalabiang ini awan sedang no ya kenika jing syakri ke jung iyo blay ya kenika step hak menungkong ya ingi aingo iyo blay ubla benyo ingi kenika sengi ke bakrau ke bakentang kesengi hak bakum ki bangeng ini awan kan mau ya ke jing sya shitom ba ke jing yap ke jong utrai bu nong penembi jungi uji skres kenika de kesengi ya ke boleh lo penpau senai ke jingi jenga ya pi bat lo pendap ru ya la ke jong ke kulan lam ta ke jing pin mai ke jong u yang i wei pi wei tinggal skam boleh kur khu yingi lembak ni ke stem abing yo bandon ke yeng ke kentang ke jong boleh ban mane ban syakriu es skam boleh kur khu yingi de ke jing kur khu ke bekan jaman sem badang min sami na ke yeng ke jong boleh ini aban pediang ke donor ke jongi ya ke jing penim ke jong blay bat bau blay la pendap khoj ya ke jing penim ke jong ha ke ke sengi ha ke bau laiti elo jong khon bala khamar we ni pedang so bhai phi para bangai baro kar bangila ban yadon ha ke ke pon nadu kini ke hap ki baret hadu ki balasan ki balarang ba pedang so bhai pi we bat ngai skam bau blay ker khu ingi ker khu ke ke jing syakri ke jongi badi ki benta baro bangin yo ban pendap kene kopor ngin sedang ye ke jing syakri jung yo blay kene kopor dak mengi pai sho blay ke jing duai ban pengentang ye kene ke jing syakri jung i tongin pendap ma ke jing duai kokpa jongi ubah benang long ka bokhoj ka kateng jome wan ke hima jome long kamon jome haka khandau kom bah benang kaburom kejingu ba kejingaro bahro ngai sheme kadabiyen namar ba malapenyo hangi ya kene kesengi ke bakrau ke bagentang kesengi ablebi ya ke bame malapen pau shna ya la kejong kejingit blai ke bajanai tam ke jome kejingit ke bana bom jikot kejingit ya ke bakom ke breong himla ban shempang ban modor badai hak bakom kene kesengi ko kerabi hen mala pendap khoj ye ke jengkolar ke jome jong ke cipene mai ke jome ngi iwei pi wei blebe hak bakom kene ke por ngi wan ban pa ho ke mar ke kher ke jing snei ke jome ko tarai ban kerpat ye ke jing snei ke jome ban aingo kham tam ban melalum langi upai lang jome kan ni ko tarai kibal yo sngau ye ke jing keren ke jong mensim ke jome kibal yo sngau ye ke jing khot ke jome bakanon kam yangi kum ki khon ke jome ban kan mau ye kata ka ba me mala pendap ya la ke jong ke kular ko trai jong ke jing penem ai ke jome yangi blebe ne magata ka ne ko por ngi duai bagane ke ji ilor kat bagane ke jing syakri ke jongi badi ki benta baro bang sayo ban pendam abi ke bengin yo ban pendap hakan ko por ko trai ken long sha ke te jing knya ke ba em ke ba ubi ke ban kiu sa ke mat ke khat ke jing snei ke jome badi ke ba me sham sngo ba badi ke ba me pediang hot ba men ker khu yingi ko trai hak ba kot no jong ne ke jing syakri trai bi lor kat ba ke benta baro ko trai bengin pendap nado ke jing ruai ke jing puli ke ktin ke ba khoj ke jome ke jing duai barkar pange nak mata kubor ni kabang siyo sngo lang bau syakri jome ya uba me malapen yo melawan lama pedang jongi kena kapor ngida ruai ya ke jemput kubor ke jome ya lau jong syakri badi ke benta ke bangsa ai pedang jongi kena kapor kan long sya ke jing bam ke makan jam sem na benta jongi wei pi wei ai ti ke jing syakri ke jongi ha ke jing pensat bor ke jong men sem ko jome sengawi ke bangu jongi ma pi ki pop kerengkang ke mesyam akadang jisu ngipan amen ngien petang ke jing syakri jing yo blai ke ne por da bengia solang ke jorwai ke ban nyo pusan na ke bakhamrem wadin ke ne ke jorwai ngila pen bai iwei ni kirang ba jong ke balang misal em ne mngam ban yalami ke jing pule na ke ktin ke jong blai pad ban bu ke jing duai kris halor dingpna ulasha kadno jingiet bapla ula sius pa da kedorba kadno jingiet bapla yala do nut hu kris nganai
kan no jing e ba phla au ngasem ka jing suk jai kan no jing e ba phla kan no jing e ba phla yaka ngayai kan mau kan no jing e ba phla ukres ulapan pau ka jiruai ka ban nhiều pusan
Tishwa bingin pendam ke jing duai tungin syashkor kat tokan ni ketin ke bakut ke jong play ke bangila man syam na ke gospel ke jong Lukas kelenong ke baat pulai ke dekat ke baat penriu dok balai puai bat na ke kitab ke jong Isaya kelenong ke besan pulai ke dekat ke besau dok banyau bat kumjuk ru na ke gospel ke jong Yohanes kelenong ke balai ke dekat ke bakat penriu bat ke bakat nyau ki kentin ke baong kum ni te kat ba kidang yalam no ya u kilakem ya u wei usimon unong kerini ubawan na karibri bat kilayapen ba ha u ya gading pna ban ba na dinu Jesu te labut ya u ba babon kibreu bat ki kentai ki balalen nyar lempat ru yelade bat balayam sngosen ei ya u nraya bau Jesu la pai shaki la ong ku kentai Jerusalem wat yam pi nama jonga henrei tu yam namar yelade bat namar ki khon jong pi naba khami kisni kinwan hagabakin ong sup ki balengki bat ki ba ki po ki bom jukha bat ki bom ju ai bun anda kumta kin sedang banya perta ki lomba tu hap hangi bat ki lomrit tu tap yangi nabalada kile yakini ki ei ru hau ding bejerngam ya ka ei onle hau beterkhong shisha ula ba ya ka jing kuslai jungi bat ulakit ya ka jing sngosi jungi penban ngila nyau ya u bala penmong bala sho dau blai bat bala penjenjar henrei la penmong ya u namar ki jing rengkang jungi lapen luet yu namar gejing le bom hok chungi gejing pen shitom gejing suk chungi kalalong hlo chung u bat gejing jingem snam chung u lapen khya yangi ngi baro kum kilang brot ngila sakma ngila phaino uwei shla kalenti te utrai labu hlo chung u ya gejing bom hok chungi laban ben yu pen banu lapen ret yelade bat shem la ang la geshintur kum ikon lang berat balaya lam sya kejing penyam bat kum kalang berat kabesngap jar khmat kinong ot snyu jongka shisha shem la ang la keshentur nabau bleu la iet kata ya keperthai kat bau la aitino yela ukon bala khamarwai bau ei ru ubange hu chot chu nrei unyo kejing imbom jukot naba ublei shem la pha yelo khon se ka perthai on penrem ya ka perthai nrei ba on pen ya ka perthai da u tu blei un kerku ya ka bapuli ya ka ktien ka chu tungin pendam ka jing tuai ku pa chingi ba beneng iwan bandam hakislajat ki bakhut ki chome iwan bandam hakachat ka ding phna ka chome ko trai ka balayang halo chung ulum kalbari na ka benta kinong pop ki bachot ki barem kumangi ngi duai atrai ngi phai la ka jong ki khmat cheme bat ngi ken mau ya ka ding phna ka ba me mela ba ka ba me atrai mela kit ha ka terpeng ka chong me na ka benta ban ba ya ki pop ki chongi atrai kat no jing sngo shir khai kat no jing sngo sen ei ha bangi ken mau ya ka jing sha yap ka chong me na ka benta ki nong pop ki bachot ki barem kum mangi ku trai ayungin siu kelang naga bentah ka ching iet pa ka chong me ko trai habang iken mau habang yo sngo yi ka tin ka chong me habaki ken thei ki yam ki lenyar ki lempat ko trai habaki yo i ka jing sha i ka jing chenchar ka chong me nrei ko trai me ong wat nyam naga bentah chonga nrei to yam naga bentah yala de bat naga bentah ki khon ki chong pi atrai ai bangin yet alaga jong kecing em kecungi shimet hatu kecing em kecungi kalong kumno ko trai hatungi yam namar ba me sha shitom namar ba me sha chenchar halaga jong kecing ya lenti kecong me ban kit ya gating phna rei trai abangin sngo thu ha kecing em kecong hi na ka benta ki pop ki chongi ka ba don ha kecing em kecong ingin yam namar khantang ko trai yo ba kecing em kecong kalong ka ba sanar phna ye me ko trai namar kata tu isnei yangi bangin yet yela ka chong kecing em ko trai bangin yo i la ka chong ki pop ka chong bangin yam bangin bread hak jat ka ding phna ka chong me ko trai yet yangi wei pi wei atrai bangin don na ka ni ka po bangin sngo tho bangin long kin nong pop ko trai
bangin la atrai ban pen kelai la ti bangin pai khamat shame bat bangin la atrai ban bread no ye ka jing tinget ka jing ibaro bat bangin pen tmai la ti trai to shim mi ka jing em ka jing i wei pi wei i wan ban dem ha ki slajat ki ba khot ki chong me ko trai to shim mi ka jing em ka jong i ai bangin sngo thu atrai bangin long kin nong pom atrai ha ki tin hakikam ke bangi hitrai ni sai sanar phanai me lengba ke ching em ke chongi rai tu yet yang hi utrai pen kho ye ke ching tinget ke chongi da ka snam ke ba me la pen cha holo trong teng phna ba ta pen kho yang ya trai ba lengba ko ma ke ni ke sngi bangin sngu thu atrai ba me la ma iki pop ke chongi ngin mi na ke ni ke jing shakri ke chongi me ke trai bangin mi ki breu ke ba me la thau thamai ke ching em ke chongi bangin sngu thu atrai bangin long ki jing thau ki batmai ki ba me la sai ki pop ki chongi utrai ye rap khane ke clip mat ke ba menta utrai i duai ru kum chu na kam tai pastor iban sa ai ke khubor ka ban long atrai ke ching pam na ka banta ki men sim ke chongi ye rap atrai ba ka khubor ka ba shakri un ai kan long ke ching pam ka bala ban thau thumai ke ching em ke chongi kan long ke ching pam ka bala atrai ban pen ki em ye ki men sim ke chongi atrai bengin ken mau ya kata ka ching sha yap ke chome ra elo jong shakri ha ka kamra ka ba haneng ko trai pen som pen sle lo jong men sim ko ba ka ei ke hi ka ba mi na lo jong shakri kan long atrai ka por ka ban ya rap ye ki atrai bengin la atrai pen snu thu bangi don kam ye me ko trai ker khur atrai la ka chong ka balang ker khui la ka chong ka ram pe in kristan ko trai nang ya ai boring i bangi nang la banang shakri ye me atrai ni ha ban ya ye ki lenti ki ba e ni ha ban ya ye ki lenti ki ba dap ta ka ching le ko trai kat bangi dang im dang sa ne sla chong ni ka perthei ni don kam atrai ye ka ching ton ko chong me dam bat ni don kam ye ka ching lam ko chong me hingi ko trai walang i im ha pa deng ki sngi ki ba sniu trai ai ngin ya da ka bor ke chingelam ke chung men sim khoi kan maulem atrai ki bapang ki basitom ki badona pedeng ki jing e ki jing jencar ke ching ya den ti ke jing em ke chung ki to long ulok atrai hasnda chung ki ma pro atrai ki pop ki lait kilet ki ba me shem bang pen snu si eme ndrai to nang yai pe thmai ke ching em ke chung i shimet pedang ko atrai ko bangi long ni pa na ka kerteng ke chung Jesus Christ amen. Tau blay nu kerku yangi lang ba kajing puli ba kajing saskor ka tin ka jong blay baru blay ni snai ruban saskor ka jing duai ka bangila bu akmat jong hagani ka por lang ba shakri jong blay I Mr. M lim ngam pen pau ka jing songu ya Mr. M lim ngam ibala pendap I kanek banta kum ba ka balang ka shan ya phi blay nang kerku I phi ba ka jing shakri ka jong phi ya blay ndak we ka por shwe pan kendiat ngala kum klet hagani ka basdang ban pediang sobhai phi ki para bangai ki behe ki bam padon balang ban ngi ni ai sibon na pedang jong phi ki para bangai ki behe ki bam padon balang ban ngi hang ni handai ki balai pen singan ngi ne koi ka por shwe pan play don rangkat ban ngi ki jing shakri balai ki ba pher te ka ne ka por ngi pediang sobhai phi we sigan ki jing shakri ki jong yu balai ka ne ka step ha ka ne ka good friday ngi skamba ka jing don rangkat ki jong phi ban ngi ka pen singan pen ham ki jing shakri jong yu balai baru blame kerkuru yepi lembah kan ke jing shakri ke bingio ha kan ke stam ha kan ke por ngin poi pat sakawai ke benta jong ke jing shakri ke jong yo blay bakata kalong mengini osmo ya ke jing ruai ke kerpang na ke jing seng samla jong ke balang ya kan ke por ngan kerpat ya kuar jong jing seng samla ban ai ke jerwai ke kerpang berhadin ba ke jing seng samla kala daban ai kuar ngan kerpat ke asya jong ke balang ban lum yi je aingo hadin balada belum yi je aingo ngan subhaban kerpat ia iwe ni temen besan jungi temen besan doktor L keji ban subhaban wana ni rejorong ban penkentang ye kejing aingo Syaulum utrai ukir ban syajing yakin bansai pong ukun ben riu snam kacau hangta kun ublei kun ba
Lakas nam upenjau kasep rukalangi po uben riu banla kuribak tang udi lakas nam upenjau kasep rukalangi Batang udi Lemting kaya lagi ulasya Hadim nagaram ubri ubah Jisu kun ublay Kun bamarway Usha jim yap shirkay Hakaklip ang siyat siya Hakakrong ti usun Nakame banyu usya Kas nambat kaon Kun ublay kun bakensay Yanadi shem ting kai usa jing im hang ta ukta halanot ko deksa lakas nam upenjau kasep rukalami Kuribak tang udi Lakas nam upenjau Kasep rukalami Uben riu banla Kuribak tang udi Lemting kaya lagi ulasya Hadim nakaram ubri ubah Jisu kun ublay Kun bamarway Usha jim yap shirkay Wat kasni rukalari Jing shai chong kalado Bauya unang bakli Hanta ulu Netang kun ublay Marway usya Yakapo ubri ubah Ajing sangsot halodin na Unasir kakuna Lakas nam upenjau Kasep rukalami Pop uben riu banlau Kuribak tang udi Lakas nam upenjau Kasep rukalami Uben riu banla Kuribak tang udi Lemting kaya lagi ulasya Hadim nakaram ubri ubah Jisu kun ublay Kun bamarway Usha jim yap shirkay
Tong ye le khmar ble ke jing duai au ble ubok pa jung yu ba bening you wanna try kan rat hakmat ki slajat ki bakhuj ki jome banai ngu yami atrai kan rat nakamentakan ni keski ke bakrau ke bakhuj ke bab kentang ke jome awak mu pai lang ablei kan ran niyo ban mani ban pendan burom ya ke kerteng ke bakhuj ke jome ban kan mau atrai jisu kan ran namar ke jing sya yap ke jome halor ulum Calvary namar ki pop ki jongi try kan ran mala IT la ke jong ke jing im an pen im yangi atrai kan ran ki briu ki pop ki briu ki bom long ru try jisu kan ran la sya atrai kan ran ye ki prek la sya able kan ran ba pen phong ye me ka pan sngat sya la nyo ben nei ben ye me atrai kan ran la sempat ye me try jisu kan ran melakeu to try jisu kan ran kesnam ke bakhuj ba loi ke jome ke letut halorulum Calvary ban yo ban pen emingi ubriu ubarem ubriu ubajat kom ne able kan ran kan ke sngi ya don lang kom ne ban kan mau ke jing sya yap ke jome to try jisu kan ran ya rab yangi able kan ran ba kan ni kan long ke pan pen thau thamai ke jing em ke jongi ya try kan ran abangi kan mau ke jing sya shitam ke jome to try jisu kan ran wable kan ran malai yangi ban me khot me yai khot yangi ya rab yangi atrai kan ran baling ba kani ke jing syakri ke jongi atrai kan ran kan dalong ka bori ke jing em ban pen thamai ke jing log jing em ke jongi ke mamala ke sngi isne atrai kan ran ben don rengkat kerpang bau syakri ba men penjeng ha pedeng jongi atrai kan ran on plai ke tin ke ba em ke jome kan dalong ka bori ke jing em ke jongi to pen som pen sle yu do men sim u jome atrai kan ran ai bangin ngau ke sur ke tin ke jing pen em ke jome kom ni able kan ran ye wan ra ikini ke jing ai chaka kam ke jome to is dei ben pen khoi ben pen kan chang iki ke long ba bet pen pen don kam oi pen pen don kam nam ta ka kam ka jong me ya try jisu gran mal kini barong i doem i duai khot karpan ha ka kerteng ke badon portamu try bu no pen im jing jisu Christ amen ukon ublei kakuri ke bak thang tam uladi nak mentaban penim yangi kinong pop kalong ke jirwai ke bagi kon samla jong ke balang kil ai kan ke stem kalong ke kubor Good Friday ke bangi yo sngo kan ke por lomba ke jirwai jong ki kon samla pen pau je songo ye ke jing seng samla jong ke balang ki bala ai kan ke jirwai ke bakerpang ke balong ke jirwai ke badon ke kubor nam ta jongi ha ke bi dei ba kan ke sngi to ble nong kerku ipi kon samla jong ke balang ba pinala ban ai ke jing syakri jong pilang ba ke jirwai na koi ke por shoi pan ki balong ki jing ke syakri blai ki ba kodo tam bar ki balong ro ki jing pla ye ke jing penem ke jong blai ipen pau ke jing songo di temen besan Dr. El Keji bala pen kentang ye ke jing aingu ha ke por blai nong kerku ye ro pada ke jing syakri jong yalo jong nong penem apo ke balang para bangi bi ha ke por ngila poi syek bentang ke ba don kam ka bakong sane namta jongi bakata kalong mini osngo ya ka kubor Good Friday ha kana ka stem pada ni don na pedeng jongi ha kana ka por ya i Reverend Bibi Markhap i pastor i don ha ka balang umsaw nongbri ha ka district saw balang ribhoy ribhoy Shatai Presbytery but hapok ribhoy synod but
Ngisu tu bagan ke degasin ke benengkong ye pastor bandor rangkat bangi ha kan ke sengi. Hoi kalau don ke jingi penbej bagi pastor mo pastor. Aro ke senem arajar ar puwai bendon benwan ha kan ke program jongi tenrai na kadau jong ke jing khangdam jong ke jing pangklam im selayo kalat ban manta ke sengi. Ngisu kemen bengi layo i ha kan ke jing sang ke bakar pang ke jongi. Tu pastor kum ke balang i pediang subhai pi ke jing kemen bangi da songo sibone ba pila pelaj ke por ke bekodor ke jongpi bandon berengkat bangi kum ke balang ha ke kum ke sengi ke balong ke jiseng ke bekerpang ke jiseng Good Friday ha ke ba nginsio sngau ke kubor ke bekerpang na pi ha ke por tingi duai bo bleng lo rengkat ba pi pastor kam tam ke kubor ke ba pila pen krep nai pedeng jongi ni duai bo bleng lo rengkat ba pi ha ke jing syakri ke jongpi ya ke kam ke jong konrad hala ke jong ke balang hak jong ke distrik ke bapidan hak presbytery bar ki benta ki baper ki bau blei udon man panon kami pi ngidua ro bau blei lorang kat ba ke yeng ke sem ke jong pi blei nang ai pi ye ki met ke bakoi ke bakhia ba pilanga ban ai jing syakri ba bahatam nam ta lau jong nong panem te ha ke por shwa bangin sio sngo ye kubor Good Friday nei Reverend BB Markham ini solang ke jirwai ke ban nyau pu kendai ke jirwai ke ban nyau pu kendai Don ulum bekerja hakari sejengai ba bayang marwai sebar kenong ba shisin uwai briu yuta ulum mukeu ban sayap namar jong pi jonga di ki umat ki jau habang akan mau lom kalbari bayang kading pena hang ta jisru sya nakapop ban seuspa bat ban penim yunong pop kumga baro tu kirkhat ba khoras kajurwai ke ban nyo po kendai Hakari sajai ba
Trên khung trời
Kaburom kejingo bat kejingero kalong yau blay ubada kejingit kejingis nei kejengu upenla yang abdi api bangini adan hana yeng kapakentang kejengu ban mani yau ban yaro ika kerteng kejengu bat ban syashkoru naga ketin kejengu temen besan chairman ibayalam yang kejeseng hagan sni kinong syarai jangka balang kirang bak balang kilong kemi kilong kepa ki para samla bat ki hab ki baret ngai kublai pi baro haga kerteng ke bait bat ke batiang tam kajong try bat unang penim jungi ujis kris ngapen pau kajing sengongu ya ka balang presbyterian mauro kablaken mau ka kerteng ke jonga bat kabla syania hanga ban keren hagan ka sang Good Friday kasni ka baki Kristen sitelop ka perthai kirakhe ka kum ka jingken mau ya ka jingyap ka jong Jesus Christ ngapan pau ka jing sengongu ya ipstor lendans im ibalong kum hinmen jonga ibadai da ka jingya penbej bat I hagan ka sin ka balai la penyo hanga banwan hagan ka balang kum laong dei chairman haka jing sisiang la dei banwan na dus nam arhajar arpuwe hindai namar ka lockdown la pensenge nang tala penbej biang osnam arhajar arpuar haka sni balong ga je sang sinat te hindai namar balalong ga je sang pajba te la pensenge bat menta aingu kerpang yo blai bola penyo hanga haka ni sin ka balai haka jing penbej ka balai banwan hapo jong kani kapalang banyak kendo bat pi ki para bangit beit ki badan hapo jong kani kapalang ngam sngau nang wei ha bangadan hang ne namat kidan ki khmat ki bang itho ithau ki bang ngila juya kendo na kapor si kapor bat khamtam haga jinge dei bat I temsan IW Karshano I balong sekretari jong kapalang ngilaya itho ithau nado kapor ka bangalet ban pulih ke music school haka tenuk salfa ke senam arajar iwe arajar ar bat nolor renta ki danru ki para banget ki bangila bani itu ithau tengadap naga jingkeman ka bakrau ka penyo yang ya kan kalat banwan yang ka balang la shisha ngampat yo banrung kan ka yeng bane hindai na kapor si kapor ngayo alat baniyat na jan jangan ka yeng mane na kalyang jang ka balang ka bangadan ka balang umsaw nung bri na ka saw balang district ka bangapet ka badan nyaw tali ki balang bat kumjuru na ka office jang ka ribhoy presbyterian synod ka balang shushim team mentakum u except secretary ujong ka awan ra ka jang ai khoblei yapi ka balang mauro haka kerteng ka badan bor ka jong Jesus Christ ublei nang alam ublay nang kerku ya pi kum ka balang bapinang la baniat syaprang baca khmat haka ban syakri ya u bat baki khon jong ka balang kin long ka jing shai ka jung trai haka ni ka perthai kublai shibon ru ya ka choir kabla ay ka jing ruai ka ba sho men sim kablan ka khubor ban pen ken mau ngi khamtam haka ni ka sngi ka bangerakhe ya ka ni ka Good Friday ka Good Friday kawan man la kasnam ki balang habaro jong gane ka ri bat ka perthai ni rakhe ban pen burom ye ka sngi ka bakrau ka sngi ka baphala ka sngi ka bakorotam ha ka jing em jongi ki Kristen khamtam yangi ki bangen de gane ka sngi Good Friday kum ka balang yo ban kin mau biang ya ka jing ya shimben talam ka jong ublai ha ka long rinyang ka jong Jesus Christ ban sya ya ka jing yap ka bashir khai halor jong ka ding na na ka benta ban pen em yang ki nong pop ki blajat bat ki blaram haswa bangin poisya ka khubor tongin le akhmat jong blai ha ka jing duai kokpa jangi ubha beneng ublong try ki met bat ki men sim ki jongi utrai jaga kam bat utrai jaga balang
Ngai ngu me ablay ban penyo hangi ni kapor ka bakordor hakin ka sngi ka bakerpang. Ban wan hakin ka yeng ka bakentang ka jong me. Ban mane ban penan burom ya me. Kham tam ban kan mauru ablay. Ya ka jing syayap jong ukon jong me u Jesus. Nak ban taki pop bat ki ram ki jong e. Ngidan hakin ka por ka bakentang e ablay. Ya ka ban syashkor ya ka ktin ka jong me. Ban ngidu wai menis ne ban rengkat bat nge. Dan rengkat balau jong usyakri ujong me ubayang dengan ke jaka ka bakentang. Ubreu long batlat ubadan sibon ki jingduna bat ki jing bombiang. Indai padan kam yu ni ka por tap yu de ka snam ka jong me. Baka jing kran baro kanam long na ka jing start ka jing la ka jong breu. Henry kan long da ka jing pensyat bor ka jong me ablay. To kran ablay bein nabangi syashkor ya ka ktin ka jong me. Long rengkat bala ka jong ka balang ka jong mehang ni mauro. Nang yalam ya ka ablay. Nado ki store temen besan kirang ba balang ki dukhat kin the ba chinrang. Bakum ka balang kadang laban bat ya ka jing yalong ka we. Ka mensem ka jing shit ram. Ha ka ban syakri ya ka kerteng ka jong meh. Baga burom ka jong meh ablay. Kanam kan riano nang ka balang. Henry kanang tingshan na ka jing long jong ki dukhat ki jong ka. Sengawi ni ka bangu ka jangi map er kang ki pelat ki jangi. Tang kerteng ka jong try bo unang penim jangi jisung iduai. Amen. Kadon gawe ka jangi thuk hana. Ka bangi ki babon na preng jangi ngila jios sengawi ka. Bat kata ka de syapang jong ka we ka long kemi ka bakerteng ka lu si Hedrick. Kabalong ka district superintendent jong ka Assembly of God hahiwai. Laong bakat bakadang ap haka katling ka bakerteng ka Honolulu Harbor. Ban priang ya ki kat togan nengut ki parlok ki badang wan na siliang jong ka duriaw. Kalau yo iya ka jahat ka bawan ka barung siya kata ka katling. Baro ki bahyar na kata ka jahat. Ki dap da ka jingkmen ka khmat ka bapu samarke. Khamtam habaki yo sngew ya ka jingruai hawayan. Ka ba pendap ya ka jing sawa ka badan na kata ka katling. Hinray ka Mrs. Hedrick. Kalau yo iya ka way ka long keme ka badam syapo. Rengkat bat ka khmat ka ba idiaw. Ki umat ki bajau na ki khmat ki jong ka kabadang hiar na kata ka katling ka bahian na kata ka jahat ka Mrs. Hedrick kala late banya kendo ya kata ka long keme bat kala kali ya ka balai kong pi diaw balai piyam hatungala banya rab ya pi kata ka long keme kala jubab ba omdan weru breu bala baniarap ya kajing syempap ka jonga ya kajing syam ka jonga ha kajing im ka jonga bat hangta kalalenyar ketang kalalenyar jam ka Mrs. Hedrick kala persyang ban pentingan ni kata kalong keme bat kalaong kong ka kajing ka jong pi ka ba pelong ya pi ba peniam kumne ha pedeng kajing yam sengusi kata kalong keme kala ya tho. Ya ka ka belajar ka jinga lenti ka jongka ban poi sya kata ka jaka. Ha ka jinga khi na ka benta ka kamhima sanhima sima ka badan ha North Korea. Kalau ong bakala dan ka jinga le ka basyirkai na ka daw ka jinga le persya jong kiri pentrim komunis. Bon ki kunhon kila persyang ya ka ban petno na kata ka jaka na mar ki syepting ya kita ki komunis. Bat kila persyang ban mi da kinu kilat ka bakila ban light na kakti ka jongki. Hagawe ka mit kumbalai pongut na pedeng kita ki beraikut ban pedri. Kila kiu haka lingrit. Ha pedeng ka jingdum jong ka mit ban jamno syashiliang jong ka duriau. Kiele ban pun jarjar. Ban ya jarjar kenang baki nong up ki badan saudong jong ka duriau kinam yos ngeu yaki. Kata kalong keme ru laong bakala dan hapdeng jong ka kunhun. Ka ba yau khun ujong ka
Bat Maria kiyo kata kaling. Lawang bau kun jongka usdang banyam. Kala persyang men pensengap jari atau kun. Tehenre ulanang yam. Kita kibadan kata kaling kila syepting. Nama lada kamla ben pensengap yau tau kun ujongka yau tau kulung. Kinong shun kila ben yosngo. Kila ben tip, kila ben siat, kila ben peniap no. Yaki kila maham teng yaka bagade ben pensengap yau kun. Balada kamla kade ben berat no yau syaka duriau. Kata galong kemi kala persyang ben tap yaka sentur ke jong kun. Henry laong bulanang yam. Daga jing berngam, daga jing baham jang kita kibadan kata kaling. Bat daga keti ka jongka ka baka kedup yau tau kulung. Kala pelait yau, bat kala berat yau syapo keduriau. Kala yam bat kala ong ngamla syuk dalele. Ban kelat ya kani ka jingja. Bat kani ka jingyam, ka jingja kala ino ya ka. Ha ka jing sengusi, ha ka jing pat ka donot. Kami sesadrik kala kran ya kitin pentingan ya kata kalong kami. Kala ya thuru ha kata kapor capang uwayu pa. Ubadan uya wayu kun uba uit Hende yau tau kun ujong ula aitino banyap naga benta kibabun. Bat utau de ublay. Ublay tino ilau kun bala kamar wayu Jesus. Ban pa yu usya ka perthai. Ban sya halor jengka ding na naga benta ban pen yaki priu. Kata ka kentai Korea bakal yo sngew ita ka jing yetu. Kala ngap sipor. Kala sngew kendo. Bagata ka jing yap ka jung Jesus. Ka kham krau banya ka jing yap ukon ujongka. Kumta kala priang yo Jesus. But kala rai. Kala IT hagaman ka jung blay. Ya ka ka baca ha ka jing ka jongka. Ki prabangit bayin. Jesu dala ka jongka mans ngobha. Usyayap halor jongka dingna. Naga benta ban pen ya ka perthai. Upen ya ka perthai. Namar bau yangi. Ka khubor ka bangadan benya slok. Ha ka ni ka sngi ka pengirak he ya ka ni ka Good Friday ka long. Naka way ka dekat kablalong popular bah ka baro ngila landat ya ka bat kata kalong naga gospel kat kum lo Yohanes nang ka balai ka dekat ka bakan riu kuble shibun ya inong pulis sedang bat duai ia belapan pule ya kani ka penta nabau belai ula it kata ya ka perthai kat baulai tino ilau kun bala kamar way bau bangit hau unam jatsyu Henry unyo ya ka jing bom jukut kapang pedeng kabadan ha ka nigad khat kadai ka jing ka jong blai nilarwai na do ka basdang syapang ka jing balangi persyang men pej ha ka jong ruai ka wai pagawai ka benta nginlap bakadan ka snap jong ka jing ka jong blai Bat haga Bible li barok away. La keren ya ka syapang ka jing ka jong blay. Ngalap ya ay ka jing keren ka jong nga. Haki lai tali ki benta. Ka benta ka baningkong kalong ka ay ka jing Ka baar kalong ublay ulong ka jing Bat ka balay kalong hang nung ilaban yo ya ka jing ka jong blay. Ka baningkong ka ay ka jing ka American Heritage Dictionary ka batay baka jing ka day ka jing snowjan ka jong ubriw ya uparabriw kabaw pensyong nong rim ha ka long rinyang ha ka dur ka dar ka jong utaw ubriw ka jing ka bakum kani kami na ka jing itenat bat ka jing ibha ya ki wepat na ka jing itenat kami nakabaki way ki lebha yangi ki sumar yangi namar kata ngiit yaki ngiit namar bangi pensyong nong rem
ha ka jing sngau kalong conditional bat ka bakum ka ni pat ka judging it kala ban kala ha ka no ka por balai ba mi shibun ki jing yakhlat ha ki por baro namar badu no ka jing it ha pedang ulok bat kalok ka jing it ha pedang usamla bat ka samla ha badu no ka jing sngau ha badu no ka jing sngau ya une yaka ka jing it ru kasdang bandu no dan bun shibun ki broken relationship ki broken family ki broken society habado no ka jing sngau ka jing ru kasdang bandu no dan bun ki jing batai syapang ka ni ka jing ka bangila ban syam ka ni ka perthai bat ha ka tin greek ngila jupule syapang jongka ka batai khamsai ka bangila ban penyaper ka we na ka we pat kadon kata ka eros ka jing samla ka jing shenran kenthai ka jing ka bashi samla kadon kata ka stoch ka jing ya ki bahayeng ki basam ya ki kme ki kpa ya la ki jong ki khon ya la ki jong ki kme ki kpa kadon kata ka philia ka jing ka bede shi parlok kenthai shenrang lane shenrang bat kenthai bat kumta ter nang ta ki donro ki we ki judging ki bangila kum ka jing ka jong syakri ya kunran ka jing ya ki nongwe ka jing ya ki paramarjan ka jing ya ka maryang ka jing ya ka ri hendai na kita ki judging baro ngitip ba ka jing ka ba krautam ka de kata ka ba haktin greek ki khot ka agape ka jing ka jong ublay ka divine love kawai na ka jinglong ka bakerpang ka bangila ban syam hau blay galong bau blay ulong ka jing ka benta ka baar ublay ulong ka jing ubarkle uway na ginong tho commentary uriu start uong kumne katenrai jang kano kanyam kami na ka jing ka jong ublay katenrai jang kano kanyam kami na ka jing ka jong ublay kane ka jing kam dei tang na ka benta ki katto ka nengut hindre ka de ka jing ya ka perthai baro ka we ha ka bible labatai ba ka jing ka dei ka jing it yalade self giving ublay ula kata ya ka perthai katba ula it no yalau khun balakhamarwe ki para bangit bayit nginomla ban thau yang ka jing ka jong ublay dau no uno ding pro jong ka perthai namar ka jing ka jong u kalong ka bayar kalong ka bajiliu kalong ka bamayan hadu kata unong ruasya mensem haba perkhat syapang ka jing ka jong ublay ong jing jong u bomla ban ong jing jong u bomla ban ong jing ujisu trayanga amdan thlej bril bala ban ong amdan ka snap copy ka ban biang ban tho syapang ka jing ka jong ublay ya ka perthai kadai kata ka bagi khat ha tin pareng ka unconditional love ka jing ka ba khlamdan ka no daw hindai la ka jing ka bane ka bamdan uput saudong haka ka jing ka bamdan ka jing nyaw siliang khmat yano ru ka benta ka balai hangno ngila banyo ya ka jing ka jong ublay yangi ki brio ka jing ka jong ublay ka pau shinna kumanglaang ka beningkong ha ka jing it no yalau khun balakhamarwe syaka perthai ban kinyaman sngau bha lor jaga ding na ban pen ya ka perthai ki para bangit bait ka jing ka bakrau tam ha ka perthai kam dei ka jing jong ka keme la ikhon kam dei ka jing ka jong uriu ri la ka jong ka ri
Henry ka jing it ka bakrau tam ha ka perthai ka dei ka jing it ka jong ublei ya unong pop Syubu lada dan mano ba ong ye ki kme ki pa ki jong ni Sngau bha ayo khun jong pi ba uniap na ka bentau te unong kam sneu ubale ka ba sneu ayo khun jong pi nganget ba ki kme ji pa jong ni kinomai ki ong ai ba utau nong kam sneu uniap hi na ka bentai ki kam ki bulale kata ka dei ka jubab ka bangilapan siam Henry ka ba phala ka long ublei te udan tangwei ukhun uba loi uba jamnot ubam dan kano ka jing tinget hau Henry u ai ya ka ban yap le na ka banta jonga ba jong phi kinong pop ong wap sol pol Henry ublei ula penishin nai la ka jong ka jing e changi habang idang long ki bapop ukris ula yap le yangi kane ka de kata ka jing kinyaya la de ka jing len la de na ka benta ki wei namar ba ye len la de na ka benta ka jing mentoy ka jong ki wei ka jing kinya mon sngo bahai la de ka de ka jing tunjo ka bakrau ha ka jing e ki breu ke la banong na ye ye pi kat nung ila ban pediang ni kata ka jeng ong jeng ki baki e jeng ni lem da ki pen pau ya ka hakikam lem da ki pen pau ya ka hakikam baleng nget bau blei wi e jeng ni namar bau blei upen pau hakikam haka bau IT lau kun ban yap li nak benta jeng ni ka bang yo ban rakhe ga ni ngi ya ga ni ka Good Friday udan we ubreu ubadan yau khon uba u e bad yau tau khon u jong u la kem da ki sipai ha kata ka jingele ka bajur la pha yau tau breu ban yang na ka we ka jaka ban shong na ka we ka jaka ban pet ya ka jing pen sitom yau khon u jong u ki sipai kila syok kila sempat yau tau khon u jong u bad ukpa da ka mensem kabapat taka mensem kabelwet ujau ke mat habu i ya kata ka jing syak sempat jong ukun ujong u kado kisipai kila dekat no ya ka jing em jong ukun ujong u perkat kadno kupa un pang ka mensem un pat ka donot banyo i yau kun ubau i ye la le ben la pen sitom ben la pen yap ya u kane kan persakut ya kupa ha ka jing ngosi bat ka jing kuslai henry kane pat kamlong bat ublai ubadala ka jong ka mons ngopa u IT yalau kun ban syayap na ka benta jongi bale namar bau ye yangi kinong pop kane ka de kata ka jing sya sitom lam ka jong ublai hado ka jing yap na ka benta ban pen im ya kinong pop u John More u president jang ka American Atheist Society ka kenhun ka bom shimnget ya ka jingdan ka jong ublei ha ka ni ka perthai habau kren syapang u Jisu jang ka history u ongkum ni amdan u brio ha ka history jang ka perthai u bakum u Jisu amdan u kenjaba im u kenjaban ring mensem ki bakum u Jisu u ba IT no ela ka jang ka jing im naga benta jongki wepat perkat ubreu ubom nget belai ukran kumta syapang u Jesu ladana ka we ka por ya ka we ka simplang nganget ngitip syapang ka simplang ka dei ka bakhakun hapdeng jong ulang yap kalari ka sumare te ikun i jongka ka ai bam ai di ya i malakasni ka kemen na bagi yoi bagi kun kelas nang ban he long bagawi ka sdi ka basyit kerang let's say ka de ka por jung benai March benai April ha baka sni ka syit kerang long baka ka klau ka peluk kata ka semplang ha bagi yoi ya ka jing wan jong kata ka ding syajan jong uskum jong ka kalapa kala kenti na we uding sya we uding ban yoi kata ka jing wan jong ka ding hajan jong uskum jong ka
laong bakam don lat bakam wei khaddo kala rong hapdeng jung tau langyap habadan ki khon jong ka kala pia lagi jong ki thap nyang kala kedop ya kita ki khon ki jong ka kading ga ba parstet haga jingpe jonggal kala thanglot ya ka met jong ka ka keme ka met jong ka kala ingkhong hindai ka ba phla kalong baki khon ki jong ka ki lai im ki lok ki bai u jisu yo i ya ka jing shirkai jong pop ya ka jing shirkai jong ka jing yap ka ba udai ban mat u yo i hindai u khendo ya la de ban kinya mon sngop ha lor jong ka ting phna la som ya ka krung jong u la sa ya ki kti bat ki kjat ki jong u la sempat ya udau syabuk u balong kum khwai habatan ka met ka kho lang ulade bendi ya ka khuri ka bak thang ho la ben thiu ben ya u hindai usya ya kita ki namar bau ye yangi ong ka ten ka jung blai amdan ka jing ka bak kham krau ya ka ne ka bau wei wai tino ela ka jong ka jing im naga benta ulok ujong u ka baar hangnong nyala ban yo i ka jing ka jong blai ngin yo iru ya ka jing ka jong blai haga bau pun pau bau usumar yangi haga bau yada yangi usumar yangi hangno haga bangidan hoj habangidan hatmir jong ka jing yam bunsin kilok ki bai ngijuklet badai ublei ubiyada ya ka wei pakawei ka klemat jong ka jing im ka jongi ngila dai ban mat ya ka jing mensau ngila dai ban mat ya ka jing yap lemda ublei uyada yangi ladau doktor ubayeng hakmat ban pendap ya ka operation ya ubreu badan hapdeng ka jing sitam ka bajar balada ka kti ka jong u ka bakla tang khendiat lese utau breu unya kendo ya ka jing yam hindai de ka kti ka jong blai ka bayalam ya kata ka kti ka jong doktor lane ha ka bangi syang kali lada tang si klemat ni bakla haban pet seni satai lane ngi bakla ha ka kti ngi yo thia hapor bangi nya kali ngin jin dalai kendo ya ka jing mai ka jing mensau ne wat hadu ka jing yam hindai de ka kti ka jong blai ka bayada ka basumar yangi kilok ke bai daki hajar ki pewajar ki por lese ladangi dan ka jing bakla ka batang khendiat nilai dai bani kendo ya ka jing mensau hindai ublai utip uyada ya ka senjam ka jong brio unong rasya mensem ublai yo mat ya ka jing ka jong ublai ubaya daya ubasumari apeng ki jing ma ki jing mensau urwai de ki sur ki basngot tenat ya ka jing ruai ka bong shisha lang ayat ru ya ka tham ka serngeu jong ka jingyam nganam septing ya ka basneu nama medan rengkat mame bat nga uding do bat ushando jong me ki pentingan yang nga ubreu wat hapdeng ka jing ka jing sumar ka jong ublai teng teng udang sak kemalenti teng teng ngaman ma piru kat ka jing ka jong ublai bun bun sin gidang yelek persya ya ublai leseng yela ban len yau jisu ka jaka ka mengidan haki jaka ka bangi pule ha school ha college haka jaka ka bangi trei kumbalan petros leseng yela ban sanar pngaya u daki kam ke bangi le daki jengmet jeng perkat daki jengle jengi kum bau judas udino yau jisu leseng ila ban buri ya ki jing kerku ki bau la kerku ka jing em ke jongi kumu ananias bat ka sapira ki lale laneng ila ban shon ya ki para brio ban shon ya ki para mensim kumu kan yu shon ila ujong para laneng ila ban lendat ya u hagi por baro kumba ukun sarang auria ulendet ila ujong kupa hindai ki lok ki bai wat hapdeng ka jingle ka jonga ba jong phi ka bakum kata ublei juman thad banyai wat yangi ko adam
hang no medan kadai kasur jong ka jing wat ka jong briu yau blai ka jong wat ka jong blai yau briu kador ka jing wat ka jong blai yang i ka seriem ha kador ka jing wat jong unang ap lang berat ya ka lang berat ka belajar kumba unang ap lang berat kwa baka wei ru ka lang berat kan ja na kasam kum tau blai ru kwa baka wei ka mensim kan jat no uya le ban wat hang no ha bangidan ni dan ha ka jaka pule ublai wat yang ni dan ha ki jaka yeu ha ki jaka ya le kai ublai wat yang ni dan ha ki jaka jong ka jing sngo bha bat ka jing thala ublai wat yang ha ban syam bat anda bula syam uba yang haladehi ong ka kten ka jong blai te da ka bula ba hi yala ka ding na ula lenno sia ka jaka bla khat ka malai khle ya bla khat ha ka kten hebru golgatha bat hangta la sanap na ya u kata ka de ka jing it ka jong blai ka jing it ka jong u ka ba usumar yang i u yada yang i u wat yang i u pelat yang i nak basnio ka ba khat do hang no ngi la banyo i ka jing it ka jong blai nio i ka jing it ka jong blai de ka bo kloi ban map yang i kinong pop ki blajat ki balaram ban map ya kino ki bayele persya yang i kalong ka ba lada ki wei ki le e ka basniu ka palong persya ya ka jing sngot ho ka jongi kalong ka ba ban map ya ki balada ngi map ru kan sakut ha ki jing ken mau wi jongi ya ka ka bakila le hendre u blai te u kloi ban map yang i ban nam ken mau shu ya ki jing palat ki jonga ba jong phi kane ki jing snei ki jong blai ka pau kum ki jing et ki jong pa yo khun sarang auria u bla landat no ya lau jong pa ulang ngam na ki jing snei bat ki jing thala hendre anda bulon pai u kupa u pediang ya u ken mau shu ya ki pop ki jing palat ki jong u ngiru ya kani hau David u breu bakrau u bla dono ya ka nam ka burom ka jongu namar ki kam ki bulale ula dono ya ka jing suk ha ka mensim ka jing kemen na ka mensim namar baka pop ka bulale ka klemat ka bu David ula pai shau blai ublai ula map ya u bat nang ne urwai de ka mensim ka bak kemen da ka mensim ka bas ngosuk ka bu ong suk utau balayo map no ya ka jing palat jong u ubayo telap na lin ya ka pop ka jong u ki para bangit ki para mensim ki bakordor lese dana pedeng jong ngabat jong piru ki bakumja ki bakum phaidin no namar ka nur ka no ka naw ka bangile lendet ya ki hukum ngile lendet ya lagi jong ki kme ki pa jongi ngile lendet ya ki lok ki jor ki jongi bat khamtam ngile lendet nakmat ka jong blai ki badang buri haduk menta yala de namar ka jing le ran ki bas ngeu bakim dan hak satya banwan nakmat ka jong blai ki jing le bakla jongi bonsin ki ino yangi ha ka jing ngosi bat ka jing kuslai kata ka de ka jing shisha ki jing le bakla jongi bonsin kin ino yangi kin pensakut yangi ha ka jing ngosi ha ka jing kuslai halaman sim ngiling a ni pisah lada dan gano gano por ka bade yangi banginyo i ya ka kti ka badan bor ka jong blai bangin singo tho ya ka jing it ka jong blai de ha ka por ka bangi dan ka bakum kata de ha ka jing kut lat jong ka jing em ublai yo lat ban thau thmai ya ka jing em ka jongi ban pen bhaya ka ban pen wandor pat ya ka kat kum kamon ka jong u mano bang kwa bau blai un thau thmai pat sa shisen ya ka jing em jongi ba sa shisen pat min yo man ya ka jing sup bat ka jing kemen ha ka jing em ka jing yo i ya ka jong ka jing bakla bat ka jing sngau tho ya ki pop ki bangile kamla pat ban penlat yangi lem dang yemla ha ka ban kala bumut da ka donut ka ba shisha ni sngau tho bangi bakla
ngis ngau tho bangila le pop hindala dangim dan pat ka jingkela ka bamut kata kamla ban pen im yangi nyo i ya kani Judas uneu yo i la ka jong jing duna usngau tho baula le ya ka babakla baula di la ujong kenrat ujong ula yam ula ngosi marwai ula le ya ka babakla baru la ong ngala le pop ngala di ya la ujong kenrat ujonga hindai namar ba umman ban kela ka bamut Open God ialah kajang kajing im kajang hau telai pasi kajing yap kabam dan jingker mensyo banyo ia kajing mam bela dau Judas usngau tho baule ia ka babakla uplai ki pop kajang kela ka bamut klempap ublei un pediang un mam ia ki pop kajang ki prabanget bein ublei upediang sngau bha yang ye ki dong pop updiang singop hayu nongkam sni halor jaga ding pna haden bau singop thu bau le pop ulakala ka bamut updiang yang abat ya pi ublei baken rei ka jing isne uid ya unong pop updiang ya unong pop umap ya unong pop habau unong pop ukala ka bamut angka tin ka jong blame ublei ula map ya ki pop jong pi unam ken mau shu yaki Dai kajing iet kajong blay. Kaba pelak ya wat habala som ya ka krung jong wat habala bentiu ya wat habala kran ben ya hindai ka ser kaba mi nau Jesu kalong kopa to map yaki nabakem tip ka ka bakilale kane ka dai kajing iet kajong blay kajing iet kaba kloy pan map ki para bangit bayit ka Good Friday kadai ka sni ka bangiyo ban ken mau ya ka jing iet ka jong blai kapada ka jing iet jong IT yala de usumar yang i uya dayangi hoj umap no ya ka jing palat ya ki rengkang ki jong ni em hang ni sni habakan ka jing iet ka sedang ban senjor no la kalong ka jing iet siing sisam la kalong ka jing iet haka imlang ka salang kajing iet ka syang senjor bat namar ba syang senjor kajing iet kiu rasang kajing sniu kiu rasang kajing yasyun kiu rasang kajing ya persyat iwe pat balai namar ba syang senjor kajing iet ngakot lang yangi hagani kapor hagani ka Good Friday tungin pentmaya kajing im jangi daga bangin pediang yang kejing iet kejong bleh haka donut haka mensim kejong ni bad haba klan kejing iet kejong bleh haka jing im kejong ngapa jong pi kan klan ru haka jing ade jengi bad ki para brio namar kata kejing khot kalong tungin iet yau bleh daga donut baro ngin iet yau daga mensim baro ngin iet yau daga bangin syakri yau kat badang im ngin treasure ham nya ka kam kejong ngin iet ya udah ka bangin bang banwan sya ka yeng ka pakentang jong ban pule ka ketin jong banya slok bad haga jing duai ngin iet ya blai da ka bangin ban pauru haga jing iet ka jongi ya ki paramarjan ki jongi ya ki lok ki jongi annam dan tmasyu aka perthai andam nam dan syu ka jing le aka ne perthai lada ka jing iet lada ka jing iet ka sensyar haga jing im kajong ubriu ai ba kajing iet kajong play kan sensya sa si sinpat ha kajing im kajong nga bajong pi bangin yo mat ya kajing suk bat kajing keman kajong play na kamta kaburam kajong amen kuble shibon yai temem san assembly ibala ai kutu kajing penbana bangi sungutu bangi dangdon sekawai pat ka ji seng Good Friday apo kajelam jong jing sang samla kajing kerpat kalong para bangai kat bingela ini poy wa kani ji seng ro kanong kajing kerhu kanong kajing mentoy na kamta jongi ngila poy she ka bakot jong de kajing syakri jong yau blai ha kani kasengi bat ngi aingo yau blai bala long rengkat bangi bala kerhu yingi bangila ban pendep ye kajing syakri kajongi bat kham tam bau blai la kerhu yingi lengba kani ka kubor ka bakodor ya ke bau syakri jong blai pastoi la pensengau pedang jongi hakne kapor kalong kajing pen kan mau ke badan kam
hak biadai ba kajing im jungi kum ki bangai ya kajingit ke bakrau ke bapla ke bajanai ke jong blai yang i wei pi wei ya ke bau blai lo pen pau shna lamba kajing sha ke jong khun jong uji sukres ba kajing khot ingi kalong lamba ka ne khubor ba bau blai lo i kata yang i ke badon kami kalong bangi rong i jo blai da ka donot da mensim ba da kajing im jungi baro bat kumjuro bangin i ya ki para breu para mensim kumba ublay ulah hukum ini to ublay kerku ini ngin mi nang ni rengkat bat kini ke kubor bat ublay nyarap ini bat bangin yai ken mau ngin yai sa ngin yai ya hak jingit ke jong ublay hakipor baro jong ke jingim ke jongi ublay kerku ini wei pi wei ngin mi nang ni rengkat bat jing kerku ke jong ublay ngin penwai no ya kena ke jing syakri jong ya ublay kena ke por da ke bangi solang ke jing ruai ke bat prapuai bat prapusau nak ke bakhamrem pada hadirin kini ke jorwai saya sempat dengan kerpat i pastor iba ai ke jingkran ban pelai jingi da ke jingker khu penwai hajan ding pna jong metrai wa ba em kayai tu jingmap yu nong pop baswai nalom kalbari yai tu hading pna long ke burom yanga hadu mensim nga kan syam jing sukjai bat jingkeman barok tu kirkhat ba khoras ke jingruai ke ba prapuai bat proposal nak bakhamrem tos bahan yang lang Hajan ding na jong bitrai wa mahim kayai tu jing bam hu nong pom paswai nan lung kal riyai tu hading na long kapu rom yang ka hatu ben sim na kan shem jing sum chai ban jing men sim chon ban rem trong nga shem jing in jing is name no step back slow lem shisha gum ya when im hading
Hakabangin mi no nang ka jingaseng ka jingaslok ka bathiang. Todi sne ben pelat yingi ablay de ki jingkerku ki jong me. Tadai ba ki jingit ba ka ba pela ka ba mayan ka jong ublay bokpa na do bom jukut. Ka jingai ka bedap yang dap kerahai ka jong utrai ba unang penim jungi Jesus Christ. Lambat ka jingi so eslok ka ba hon ka bathiang. Ka ba pentengan ka ba pencai bor ka ba dong mensem ko. Tu kini like belang hawai ublay kini isa bala ka jong ka balang ka jong me hang ni hamauro. Kini isa ru bat kirunget ka bana kani ka ri bat kelang setelang jong kani ka perthai. Nado mentas tu ki bom jukut ru. Amen.